Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Hadin ka jingban jong ka klam COVID-19. Hagani ka kanti ka Mumbai Press Club kan yo ban penlong biang ya ka Redink Award arajar arpuar ka khusnam na ka benta ki khubor bat ki nong tho bat bit jong ka ri India. Menta ka sin ya ka khusnam la yo ban ra ha ka environment category TV u Dominic Savio Diengdoh na ka T7 News bat u Tridip ke Mandal na ka The Quint nakabinta ka film The Price of Saying No, How a Village in Meghalaya Fought Against Uranium Mining. Hagani ka kardan la sya banjit sangut na keleng kari balayo bandra ya ka khusnam da kani ka film. Ya kani ka film la penmi da ka Quint bala penbit penbiang da uba Dominic bat ka kinhon T7 News. Kibalayo ban kurbon tili ki khusnam ki day ni ka BBC News. But jaga ni ka program la pelong ha Mumbai ha ka khandre tarik upnai December arazar RPR ha NCPA Marine Drive. So yeah, hold. Yeah. Thank you. Tridip, Dominic, congratulations. Sir, yeah. नहीं दोबारा देना. Thank you. Thank you.